megalayapost.news Kum kajing pen pau ba lor kajing pau nam kathain terso bad tengam bahak mahoti constituency Hariboy district da kajing wan buhai ki ken hun sim amur falcon manlau snem baru kajing ang nur ban penlong kum kajing kajing kai prothai kabrup hanglang tourism promoting society rungkat kajing trailang ke 7 Hearts production kalarai ban penlong ya ka amur falcon festival lani kata kata masa jong ki ken hun sim amur falcon lengba kata ke society kalarai ban penlong ya kini ka amur falcon festival hakasan ban hendri tarik no pra arajar arpusan hakasnong tengam Hariboy district Kumbalapan pau mentaka singi syakilan pathai kubor dau presiden uba daminot seliang bad secretary uba aiban suklang nongrum kilong ba kajing temu jong kani ka amur falcon festival kalong ban penpau pai ba ya kajing pau nam jong katika than na kajing wan poi kiti sim amur falcon balakot dakilak tali baru ban penpau ru kiwi ki jaka kum ka jaka jong kai perthai kum kajing don kawa umyam kawa umkhan bat kiwi ki jaka ki bakringi kinong jong kai perthai balabu lasat lupa da kamei mariang kile thu ru bakan don ru kajing a jong hikai kum nu ban pene pensa ya kamariang baru ya kimran baper banalor kata kindon ru ki kenhun ruai bapau na keleng kajingi ko mare marathon kajingi ko nya cycle ki DJ bat kiwi hakabala penkre ru ya ki kusnam syakinong job nalor kata kila ong ru kindon ru ki bam tenrai bat kiwi ki benta ki ba penpu penpieng ya kani kata masa nakaliang ka group hanglang tourism promoting society harangkat kajingi trelang bat ka 7 Hot productions ngin penlong ya ka ama falcon festivals haka san bat ndru tarik Desember arajar apsan hakasnong tengam Hariboy district Meghalaya kajing thu jong ka society jongi kalong ban kentiu ya ka tourism ladangi ngin pai haki bayadai bat ki saudong saukun jong ka than bat kisnong jongi kidon sibun kispa kiba buri jong kamariang kiba ngimpat pentip dan ngimpat explore bah dumta kidan kiba syaka perthairu ngidan kamban pen ban ya kini ki jing itnat bat jing i songkun ke jong kya te ngidan ru ki wa amyam ki wa amsiang wa amkhen bat kidan ru hakal lagi kikrem kikro ki badan la ka jong ke jing itnat ke jong ki te kumi kini ki eki berkhoi ngidan kam kidang long on tap kabun su ongna te ngidan kam ban promote ngidan kam ban yakren hakumno ban pentiu ya ka tourism lemba jong kini te ki culture ki bam tenrai ki jongi ru bat kiwi kidan ke potential ki babiang ba na ka benta ban yakren hagni ka phang joka tourism jong kani ka than pakadong ka jongi to kumala debban ong shakman banakaliang ka group hanglang tourism promoting society rengkat ka jing trailang bat ka 7 Hot production ka jing temu ka jongi kalong ban penlong ya ka amur falcon festival ha ka sanbat nreutrek Desember arjar arpusan kumlaong ha ka snong tengam ka bede ka venue badak bede bat kenika festival ngidon sibun ki programs kiba nakaliang ka society ngimut ban penlong nakabenta ban promote lane ban kentiu su ya ka tourism hapo kadong bat ka thain ka jongi kumlaong syakmat ngidon sibun ki jingbu jingsat jong ka mariang haka Hariboy district ka jongi ngimong tang haka thain mauti kumlaong kidon sibun ki krem ki kro ki ksai ki wa ba bat ki wa red ki ba don lala ka jong ka jing itnat ki jong ki ngidon kam ban pentip saka perthai bat nakaliang ka society lengba ka jing persyang ka jong ka ban wanra ya kata ka jing penkiu ya ka tourism hapo ka dong bat ka thain ka jongi ka kam ka baningkong ka ba ngiwan kalong lengba ka ne ka amur falcon festival bat haka kandon kumlaong ngin kanlong haki artli gisngi kawai kede ka santerik bada ka santerik nadu kapor khatwe beje kende ka opening ceremony ya kene ka festival hagaba kiniasim benta nakaliang kasnong kasnat right terso barok kawai keba kentup ya ki nadu usorder right secretary right ki VO bat ki kena school kabanlong haka hakati ka sngi kabde ka opening bat kandon ru ka awareness na kabenta ka jingyade kumno ban ya ka mariang
bat kerpang nak benta ka wildlife bat ngimla ruban len bah ketika venue ka snong kindon sibun lada ngin pai kimrat kiba lasdang benduk jat kum ka huleng ngidang lak ban lap ke te ke jaka kidon ki tracking spot kiba ngilak ban don ke te ke jaka kadon ka wa umyam ka ba ngilak ban le ya ka voting ka ba kadon ke te ke jaka ti kita kiba ngin sedang le hadin dan raya bide berkenika festival ka hadin jong kenika opening ceremony ka ban sedang nadu khatwe bije hakapor arbaje pat kandon ka battle of band lanika beat contest hakaba ngikot bat ngiawer yaki band na ka jela ka jongi barok kawai bat na sabar jong ka jelaru ngi pediang keluj ki ban wan ban ya contest ban pen iel ka jong ka sap ka talent ka jong ki hakabide bat kanika contest ka battle of band hakaba kindon ki judges ki ban judge hakabide bat kanika contest ka ban sedang nadu ka por arbaje kababut na kata kan kandon ki jingruai ki ban penstenat yang abad dia pi we hawa ki don ki local artist ki jongi ki ban perform haka stage nak benta kenika sengi ke sedang bat kababut nangta kandon ka band ka ban penstenat yangi ba lengba ka jingtem ke jingput ke jongka bat ka bakut jong kenika ka sengi sedang kende da udj hakaba on penkut ya kini kesngi kata kedeka dewan akabide bat ka D2 pan kumlaong bakadeka ngi kwa ruban promote ya ka sports ka tourism eco tourism terang ni nadu kapor new bejem stamp kandon ka open marathon naka senior category hakaba insya tang ya ka tang ya ki senior ban ladadon nakabenta gini ki kibala palat sanpo snam lani ki riurang ba akaba nakabenta jongki kandon ka consolation prize ban nakabenta ki kentai bat ki shenrang ka prize total kanlong nyopo hajar tengka nakabenta ka marathon hakaba nakabenta ka jingtep ka ba kambenya akabde bat ka marathon kila ban phone yai ba balum lang ling do how number phone kendai rew iwe arn rew kendai lai san nhiều rew ban bot nakata hagapor khatwe bije kandon ka cycling hagaba ngi sha ya gino ki jai bicycle ba kinwan ban ya contest hagate ka cycling ban nakabenta ka jingtep ba kambenya akabde bat kani kila ban phone yai ba baristar kelai ba bum how number phone kendai pra nrew ar lai iwe but ka total price jong ka cycling kendai nyopo hajar tengka but kumjuru hakabide bat ka battle of band kaba ngin continue biang haka D2 hadin jong kenika marathon hadin jong ka cycling namar ngisngo thu shai baki babun ki band kinwan maha kenika battle of band contest te nakaliang jong ngin continue ya kenika contest ke jongi hadin jong kenika program ban haka por janmit kindon bayang ki local artist ki ban pensngu tenat yangi leng baki jingruai ki jongki ka performance ke jongki ban adin kata kandon ka band ban kabakut kandon ka DJ bada kaju ru kapor nakaliang jongka society kandon ru ka housey bumper hakaba ka total price jongka housey kandai shipholak tengka ban nakabenta kenika beat contest ka total price jongka kandai silak nriu phau tengka dan nakabenta ka battle of band ka number phone pila ban phone ni ba mall imli how new number phone praiway lai ar khandai sunlight nyau kindon ru ki babun ki stall ngila ban yo ban mat ya ki bam tenrai ki ba nakaliang jongka dong bat ka thain ka jongi ngilong famous ba ka baide bat ka bam boy ka bangi ngi ong kalung kawang ki ketang psem
kidop sem bat kumta terter kila ban syam hakani ka festival nang ta kin donru ka ki jan rendia ki we ki stall ki ba kila ban syam ki bade ki ba mi nakani ka dong bat ka thain ka jongi ki stall kin don nak bade bat kita ki we bat ni kumta nakaliang jong ka society ngi khot bat ngi aware ya phi kum ki pajba nong song snong na kejela ka ba I ke jongi bat kum juru na syabar jong kejela ban wan ban ya ban wan ban pej dalam jong ki khmat ban wan ban sakhi dalam jong ki khmat ya kenika Amur Falcon Festival hakenika san bat kenreu trek Desember 2020 Meghalaya Post.news.